Ulado ha ke India's best dancer, ke Limpung Shad, Bahetam ha ke India, Steve Jarwa, unwan manai kublai ki pa ke jela, ha ke kendai terik mentau benai, ha ke jingalang kabla penkrek kerpang, kaban long ha ke madan pulo, ha ke por arbaji mensngi. Nakaliang President Jong All Meghalaya Dancer Association ba kit bok thaba ulapen tebru ba kit kmi linti ba ha ka te ka sngi ki pat ba kin yo lat ru wat ban saki ya ka jing shat no te unong shat ba pau nam ba ka jela ka sei kat ba nakaliang ka Mason Jong Steve kong bi jerwa kalaong pakum ki bahayeng ba nakaliang ka AMDA ki khot ya wer ya baro man snok tilang ha ka jingpen ko buram ya Steve ha ka te ka sngi Sen nak dia all Meghalaya Dancer Sen berengkat bat ka yeng ka sem jong Steve mo imisan pasan berenang ni te wat ikme im shumdan ha ka sni namar ba I bunkam man hapan penbiang ki tiket flight mo te ila dan rengkat menta ba imisan pasan nang ni tinggi dapat ka sukuman si ba ngina angnut hi mo nak dia jong ni khamtam ki pai ba jong ka jalam Meghalaya ba ko wai magla kwa ba ban I Steve mo kwa ban I ban yo khublai makat tu ki pai ba kila kersan nak benta jong Steve mo te nakaliang jong ikimi jong Steve bat ki bahi yang masam jong Steve te kila yo ban ya keren bat ki production mo na po Sony TV na po ka India Best Dancer disha ka sitom ha ban yo ban wan Steve mo man kila ya kun ngin kila jong ngila ya kun di ban ya keren nakaliang kimi ri la ya kun na po production ban ailat sisgi ban yo ban ai kublai ya ki au pai ba jong ka jalam Meghalaya ba ko wai te nakaliang ke jongi hi ngila sim ya kani ka benta ka ban ba ngin penlong ya kani ka jingpen ko buram ha ni po madan pulo ha ka khat khandai tarek ha ka por kumba ar baji saneng itu Tiki jumpa kerja pat apa dia waktu sini. te ha tu sni te kandon kani ka kandon ka jingpen ko buram mo tengi nakaliang jong ibahek tu indon kat bat ni tinggal petip di kat tukat ni ki officer badi jong ka department art and culture tu ngila jing tip halo ka jing job jong Steve halo ka jing berkumdor ko borom tinggal pha jing to ru sa minister ba polling do badi minister jong ka art and culture ban ngila jing tip ru sa iba kermen mo ibala kersan mo iba pol ru ibala kersan nang ta ngila pentip ru sa iba snew halang minister deputy chief minister ya iru ngila phas thi ban ngila phas thi ru sa usiam ma konrat ki sangma ngila khat ru ban ya dan kat apo madan pulo session hakan ikasni ba ngila ya kendu biang session ban pensai hakmat jong ki pai ba baro na banta kan ni kejemuan uni ukun jongi kat kendai tarik te boros kata kajing ut kajing nam jongi ki bahayeng nadu ki kur ki jat ki bahayeng basem ki marjan marpa ki balong hai long hain ki MLA ki MDC ki minister paro khoj bat ki rupat ba ki bana jan bat bana jangai baro ni judan kata kajing kerpat bas ngobha yarap lem no tau kun jongi ba unpoy hakathom dari kadai kajing sisa kumbangi kerpat nadu bangi dang sedang hadu menin ka klip mat ka sonde baula yora ya kan ya kajing job ru ka job don burom namar kini ki jo chi nadu badang sedang kamut hadu prasin ya kalai pau uyo klem daduna tengi das ngungu hadu kata ya ki perlok perjor ki kur ki jat ki kha ki man ya ki press ki media baro kaju si posin ngal akren haka press club prongong si posin ban ai kubler ngannum nya namar ba ngikum kakur kajat long ngidas ngungu hadu kata ya ba uni ukun upoy haka jingjob ko baningkong jong ka jela Meghalaya jongi